Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka KGP Sinot Sapngi Urban Mission haringkat kecing trilang bat ke Shillong Rilum Presbytery bat ke Maulai Presbytery hak arpoi terrisau arja arpusan ke lependong ya ke Food Fest Council of Work arja arpusan ha All Saints Hall Shillong. Kini kecing penlong ya ketik program kelong kum shibenta ban penmi pisah nak dabante ya ke ying bathamai ke New Life De-Addiction Center. Hak kran bat Reverend E.C. Marwen Director ke KGP Sinot Sapngi Urban Mission. Ulaong ba kajing temu kalong banirap khamha shu eki priyo ki balangop ha kajing di pen buat bapher. Ulaong ru ba ki khun sama ki bakwa ban yo eki jing sumar ki babaha kila ban wan chete ki jaka sumar dak ba pentip ba eki shinrang ki ba khat prasnam bat ki ba wan ki long yeng ki baduna ka yo ka kot kin yo jing sumar e. Kerteng kejonga dari Reverend E.C. Marwen yang dari Director jongga Kasih Jantia Presbyterian Sinot Sapngi Urban Mission bat ni don ha kini kasni hangne po All Saints Cathedral Hall bangin penong kini ka fundraising program Food Fest Council of Work kedai tang menta kasni berkajitu jongga ni ka fundraising program kabangi pelong ha kini kasni kedai nak benta ban penmi fund nak benta bangi niok ban shna ban pendap no ya ka jingtrei ke jongi ka bangi shna ke building ka rehabilitation building ka bangi ai kerteng ke New Life De-Addiction Center ya ke center ngilayo ban sedang nadu snam arjar khapra hangtai ha molai motor ka wi ka yingwai ka bangi shongwai den rei ka sinot ha kene hi ka snam kala ai ngi ka jaka bangi niok ban ya shna ke building ka patmai kram ngila ban penbiang ke jimdon kam jong kini imlang salang kaba nginyok ban nyerap ki parlok mo ki balangop ha ki jingdi penbuai ki basniu na du kakiat udrak sukenja bat kiwe pan te banginyok ban ai ki ka jingeslok ke jige duai ke hikai krang bangila ban kinyok ke jing lai lut baru baki sa sisien pat ki la ban long ki ta ki nong shong snong ki ba ka imlang salang sa sisien kayo ban pediang mo kalong ke jing sngan ke jing suk bat kajing bahai ya kajak benri hi kejongi tingi don ha kani kesngi da kajia train ringkat bat ki artli ki presbytery kawai ka Shillong Rilum Presbytery bat kawai ka Maulai Presbytery te ha kani kesngi ki don ka jisang kentai jong ka Shillong Rilum Presbytery ka jisang kentai jong ka Maulai Presbytery ka jisang samla jong ka Maulai Presbytery ka jisang sama jong ka Shillong Rilum Presbytery kidon ki parlok ki ba kershan yangi na kapor ki ba wan ban yarap yangi hagni kapor bat kumjuru ki weipat ki parlok ki ba ya wan snob ha ban yabu ya ki dukan ki jong ki hangne nak benta ka ni ka jing tumu bat i dap ka jing sngongu ba ngiu i ya ka jing i jong ki parlok ma ki ba kelewan ban ya snok ktilam bat ngi kum ka Kasih Jantia Presbyterian Sinot Sapngi Urban Mission bangi penlong ya kini ka program hang ni mengingat scam ba kini ka jing temu kanong ka job bat kan long ru ka jing kerku ya ki babun ki kun samla ki long yeng ki long sam ba ngin yo sa shisien ya ka jing laj luot ma bat ka jing job ha ka bangi kun persya yo drops khamtam te kindat nga shukwa ban ya thu ya pi pang kini ka New Life De-Addiction Center ha bangi don hakum kini ka por kini ka New Life De-Addiction Center sedang ya ka nadu snam arjar khatra bat ngidon
hadu menta ngidang don nomor ngidon ke yang wai ngidon arpo teli kijing tia bar khat san teli kijing tia kalong kerpang na ke benta kini ki khun samla shenrang ki bakhat prasnam sheneng ki bawan na ki long ying long sam ki baduk ki bam la shu ban kershan den re pio e ke kalat ba ling ba ka New Life De-Addiction Center da ke jingirap lam jongka social welfare department jongka sarkar Meghalaya ki ai ngi khat san teli ki jing tia ban ai ki jing sumar ai ya ki ni ki perlok ki bam la ban kershan no da le te ngidon ye kata ni kwa ban ye thu ling ba jong pi ki media ba kinu ki ba kwa ban yo ya ka jing yarap ka jing lait luhut ki bas ngodon kam di pilak ban wani kendu yang ni nga pastor Marwan badai director pilak ban ye kendu ya ki nong peniat juga sinat sep ni ki ba la ban yarap ye pi te ngan sa ye pi ya number phone kana pilak ban ai jing tip lani pilak ban yo ru ya ki information ling baka kalender jong ka dreams hang tu la download ki information jong ki rehab center ki ba ni bu ti tai long i jing pentip ki ba nga kwa mani thu halor kan ka program but kai ka baka New Life De-Addiction Center juga sinot ni ka don ban le ai na ka benta ka im lang sa lang kham tam ban yarap ki perlok ki ba la sha te how kenjri jong drugs kani ka khatlai hajar san spa ka ditang ha ka por ba phirung mo ten rei ha kata khatlai hajar san spa ko mo ka la kentup khat san spa ka security fee ka bangi refund biang haba pi pendap ka kus ka ba piwan ban sumar bat ni nangta ka ar hajar ka de by admission bar ka shipau hajar ka de ka by banai kemudian ha ka banai baning kong kanon kata ten rei ka banai ba ar ka wan betang ka bana tangka shipau hajar tenang tu kat ba pi mo ha ka jinge trailang ka jongi nginan ka family counseling ngidan ka support group counseling te ngidon ki counseling home visit ru ngidon te ling ba ka jinge trailang ling ba jong kani ni mong ba ka kus kan dei thik tang ka tu ka period ka ba latip ten rei la ban continue haba nong pang dong kampan yo ke jinge rau te habai dei ba kani ka food fest pe bilang tas ngi dei ka batai ban naduk kanu baje ka sedang ba haduk kanu baje pa kani ka fundraising program enta kani ka food fest kom sales of work ngilas dang naduk mene kandai baje but kan kut haduk shibet nyau baje free na Doch, kamu ngala ong dai nomor ba kindon kamu hakari ka building ka batmai kadon ka ji ang note ka jogi bagi nginang continue ka ka free treatment kambangi ong baru ngin kampen bu ni ki jing tia nomor mentang don tang arpau teli khat san teli kila dai lupa BPL te san teli kan dai ka bahap siu te ndre hakari ka building mai ngin la ban kampen bu chu ma te ngidon ka ta ka jing ang note te ka fees ka ba kidon kamban siu kolong khalai hajar san spa kata kan thup ka admission fees ka security fees ba ka monthly fee ka ba 10,000 ten rei kini ki free treatment kalong be free na dong shadong kan like no stang ka jingdon kam ko jongki mo ka ba ki don kam ka sabon ka mo kitu ki jingdon kam ki ba ki don kam ki pat ka ki upload hi naki ten rei ya kani ka bangi on free te ka dei ni ai be tang ka konsumer but ki dawai ki be dei bat ka addiction